Ngamla klem da ai kublaya PKV was barra ki bajus ngo tenat ban page ban sengap ya kani ka channel dei bat kisniang tin rei ki don ki parlok ke bakli kumno ban rut na ka benta kisniang khon ke badai kisniang khon senrang te kani ka por philap nyo I kani ka por kani ka video ya ka bangi ngila sei na ka benta ya kani ka jinglong senrang jong ni kisniang khon bat kumno hai benta badai ban sei knang ba kinom thut na habaya dei bat kisniang khon ti philap nyo I kani ka por ba pinon kam ban sei na ka benta kini ki jinglong senrang jong kisniang khon phia ban sei ban penyo ya baro artli kini ki jinglong senrang jong kisniang khon kumtu kumba philayo I habala dap sei na kapentai wei don kamru ban sei saya ni wei pahak ka ju hi ka jaka pi ha pan sei om dai ban ru nawe na wei pat rei tang si jaka hi khnang ban suk hadin kumnu ban su ban pendam no na kapentai ni thliu I bala dap sei na kapenta ini jinglong senrang jong usniang Tekum tu hadin bala dapsei na kabenta ya gitu ki penta don kam pade ban su ban pendam habe dei bat ini tliu te abat dei ban su ya ini tliu don kam ban pelat dei ban su dampit pelan kenang ba kitu kasnam ka bami kebalang hapo jong ka dikat tliu kan yo mi sapar bakinom don kata kacing puut hadin bakinom kata aruk na kabenta ya kisniang te petu hang ni pinyo I syai kumnu habaya dei ban su ban pendam na kabenta ini tliu tin bala dep bansai na kapenta kitu ki penta pila ban yo I ni ka por ni pendon kam da ni dawai providin pila ban thi thaki pharmacy ki mesa di ki dawai ti ki don hang tu nomor ini dei be I dawai I bata habe dei bat ka jing ban saw bi thit itu lani pila ban ta da upring kas ing kumta tang kumta hi mda lei than namari dang dei isnyang khon I badang rit ti tang kumtu hi parlok philam yo I hakani ka por ngiladap la da bi so tan nat so ba ban like but subscribe ya kani ka channel kublai sibon